long u Kylian Mbappe kum u machine thep kol bad da ka own goal jop ka Real Madrid. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki videos kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ïoh ïa utu u subscribe button. U Kylian Mbappe, u rangïalehkai jong ka Real Madrid bad kumjuh ruh jong ka ri France, mynta u la kylla long kum uta u machine thep kol. Bad lada jia kumne te, u lah ban tam bad ïa u Cristiano Ronaldo. Ha ki por kiba la leit noh la ju tip ïa u Cristiano Ronaldo kum u machine thep kol. Hynrei mynta pat kane ka nam kaba u Cristiano Ronaldo u la bat, ngi ïohi ba u Kylian Mbappe u pynbud ïa ka. Bad ïoh lehse ba shisien ka sngi un sa tam ïa u Cristiano Ronaldo. Namar haba peit bad phai ïa ka jingïalehkai jong u Kylian Mbappe, lah ban ong ba kawei pa kawei ka jingïalehkai u khlem duh ban thep kol bad u ïoh beit ban thep kol ban pynjop ïa ka Real Madrid. Hynrei kawei pat kaba pynnoh mynsiem ïa ki fan jong ka Real Madrid, wat la u Kylian Mbappe um ju duh ban thep kol, pynban don ka por ba wat u la u ïoh ban thep haduh ar ne lai tylli ki kol, pynban ka Real Madrid ka khlem ïoh mad ïa u soh jong ka jingjop. Haba phai bad peit sha ka jingïalehkai pat jong ka Real Madrid pyrshah ïa ka Talavera ha ka jingïalehkai jong ka Copa del Rey ha ka round 16, mynne ka miet palat shiteng synñia ha kane ka jingïalehkai, ka Real Madrid ka la ïoh mad ïa ka jingjop dei lyngba u Kylian Mbappe, ha kaba u la ïoh ban thep ar tylli ki kol ha kane ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 41 bad ka minit kaba 88. Sa kawei pat ka kol na ka bynta ka Real Madrid la ïoh ban thep ha ka minit kaba 41 plus 1, shuwa ban kut ka jingïalehkai jong ka kylla step lyngba ka jingbakla thep hi u rangïalehkai jong ka Talavera, kata u Ferrando. Ïa ki ar kol na ka bynta ka Talavera la ïoh ban thep lyngba u Araujo ha ka minit kaba 80 bad lyngba u Renzo ha shuwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 2. Kumta haduh ban da kut hi ka jingïalehkai, ka Real Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Talavera ha kane ka jingïalehkai kaba 32 ha ka Copa del Rey da 3 la 2 kol. Khublei shibun ïa phi kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.